Tahagi ni kepol ngadap daga jing sngongu yu try bangalak biang ye bangan wan shifi. Kadai jing sngo kumen ke bakrau ban aingu yu Blei. Bangalak ye bangan wan shifi daga bang keren mana kepol nak ketien ke jong try. Fitip ngak kemen hadu kata-kata ban ai ke ketien ke jong Blei. Namar nga aingu yu Blei bo Blei wo ai hangai ke ketien ke jongo. Ngayo igni ke khubar ba pen kemane ke dot note jonga bat ke pen shairu ye ke jing im jonga bat kalong ke jing mentoy yang ashimet bat dene ke daw nga khwa bangan ye bentalang bat fi ke ege bu Blei ukur khui ke jing im ke jonga bat kani ke khubar ke bangan keren mena ke sngi ke dei le singalang anong ke wene ke khamdan kam ke ban wanra jing shai fi ai shwai ke bangan ai ni ke jing keren kum mga ju ong borobor nga khwa bangan ai khu Blei fi baro ke ju pet nga khwa nga ai khu Blei ya baro ke ju snap ye ke channel but nga sngongu yu Blei na mta jong fi gitu ki ba subscribe kamtam ba pila ban subscribe but haba pi subscribe nga kwa ro ba pin prishang ye ban shim ge por ge jong pi ba pin page namar haba pi subscribe pi de ye ban tip ba ka poi she pa phone jong fi ba ka ai gitu ki notification je pi but haba ka poi nga kwa ba pin de pledge mo ban snga namar kalong ka ba dan kam ning kong fi ki subscriber ya ka ba pin snap ba hai ni ge jing hikai nga dan ge jing ge kle nga duai ge subscriber malaga por but nga kwa ba baro ki subscriber ki de ban long bless ki de ban yo ge jinger khu but fi baro ki viewers ki pa pet ye ge channel nga duai bo Blei un ker khu fi mena ge sngi but un ya ker khu fi ge ba share ge ne ki ba prashang ge ban khat lang shi yeng si sam pi khat lang ge parlok fi khat lang shi bon dan peng jong fi pi along de jing sang but fi ai ge program bangan keren but nga ai ngu yu Blei nam ta kita kleng ge si jantia nga yo sngo ba gi le kumta but nga ai ngu yu Blei na kumta gata hagini ge por nga kwa ru bangan ong fi shigen tien hagini ge khlemat ba ngini ai pteng ban ai ye ge ge program ngini ai keren ge ne malaga por wat la ngila yo jing sang wat la ngila play ge jing sang kleng hare ngan plat ye ge ne man la ge sunday ge por khat we je namanga sham ba dan shibon ba ge brig ba dan kam ye ge tien ge jong Blei ka ba shisha ga ba dei ka ba wan ra ge jing san ga ba kun jamin sim ta hagini ge por nga dan ge bangan ai ge tien ge jong Blei snga ba ngala de ong fi mene ba nga sngo kumen nga sngo yu Blei habang adon gini ketien ke jong try namar hagini gisngi kat bangadang puli ke Bible kat bangadang shong ban pledging mot ban perkhat ke ege bangadon ban kren hagini ke program ke bangadon menta hangne nga aingo yu Blei ba Blei Ukraine nga ketien ke jong but shwai ke bangan kren ke tanga khwang anong fi kide gisngi ke bangi dai ke ban snap ba ke ketien ke jong Blei kide gisngi ke bangi dai ban pledging mot ke ketien ke jong try balai namar kat kum ke Bible ke sam ke shispa khat kendai la pin puli na khat ke shispa ar pun riu gong kala de ke por yo Blei ba un tray namar ki la pin ken ya ka an ke jame kala de ke por yo Blei ba un tray hagini gisngi namar ke perthei kala pin ken palat ye ke jingbu bet ke jong Blei ye ke ketien ke jong Blei ka khlem ya bet baru Blei but de ke daw pi yo ingi e magi sngi ke bakumta na ke daw ke de ke por ke jong Blei ban tray ke sngi la da pi dona prenge jaka ke pi kwa ban yo i ke jing tray ke jong Blei ke jing im jong fi nga kwa ke ni ke por ke ni ke por ke ba biang tam ya ke ba pin shashkor ya ke ketien ke jong Blei tongan pin i pino ke ni ke por ba ke jing kren ke ba don ban kren men ke sngi ke de ke ba don kam ngan ai ke tang ni ke jing kren jonga Hangno Ngi Kynduh yo Blei katagale ke kerteng kaba lesi pilaban perkhat shipor Hangno Ngi la bangini Kynduh yo Blei honyi tip naka Bible ba way pa way brio un habani yang akhmat jong Blei ya kata jing bishar kut ke jong Blei ya kata ngitip naga Bible bam dan balaban kiana unu Blei haga bagi sngi pini Kynduh bat unu Blei haga jing bishar kut ke jong Blei lada fi ai tila ke jong ke jing im bi priang yu try fi im ke jing im ke ba shisha ba unu Blei finyo ai ke jing rong no bat pinom hap aga ke jing bishar kut pini Kynduh ba unu Blei haga sngi ke ba Blei unai baino ya kata ngam keren men daga sngi ngam keren ni daga jingi Kynduh ke bangini Kynduh baru Blei shabneng hadai ka bang khwa ngan keren men daga sngi ke dai Hangno Ngi Kynduh yo Blei habangi im magani ke pertai ngangai jan baro kibriu khamtam lele ye be shakri yo Blei
nganut ban ong fidwai pikir pat malagisngi kajing kwa jong pikir day indah ba pikir Kynduh jing pikwa palat banyak Kynduh you Blei nama pitip banyak Kynduh you Blei kadang jubab but don shibun ba kibriu ki bakwa banyak Kynduh you Blei don rugi ba perkhan ngakwa bin sngap ikut kektian don rugi ba perkhan bangin Kynduh you Blei deh yang mana dan kita perkhat bagi klaim yo le jing seng nak takadaw klaim Kynduh yo Blei bagi perkhat bau Blei sa usong yang mani badai nak takadaw ngini Kynduh yo Blei yang mani dan kita perkhat bani Kynduh yo Blei hakarikanan hak jaka jong jingker khu dan kita perkhat bani Kynduh yo Blei ha Eden kumai Kynduh Adam age emagile Kynduh yo Blei hak P.R.DIENGDOH ke bomot hak jaka jong jingsok ngakwa nganong ipikatagan ga bakla lada pikwa bani Kynduh yo Blei pino me Kynduh setia hayeng mane yo Blei pino me Kynduh setia poke kanan jong jingker khu yo Blei pino me Kynduh apo Eden jong jingsok hagani ga pertai hai pini Kynduh yo Blei daya kata bangakwa ngan keren hagini ke jingi kai jonga hangno hagano ke jaka bapinla bani Kynduh banu yo Blei upala ban jubab upala ban kerkhui pi upala ban penkelai ke yeng jong pi upala ban penkia ke jingpang jong pi upala ban penshailut ke jingkeli jong pi baro upala ban pelai ke fina ke addiction ban ke jingele baro upala ban wengi fina ke depression ke jingban kia jong jing perkhan lada pi Kynduh yo no Blei uplay un penkelalut ke ban ke jingkeli jong amen ke singi ke Hangno Ngi la ban Kynduh yo no Blei hagini ke pertai ngini Kynduh yo Blei ngap kat balak nganyele ban keren kamstan naman ngan pen ifi nang ni naga Bible nadu ke kitab Genesis ngap ngan pen ifi nadu ke kitab Genesis shadu ke kitab jingpen pau daga bangayalami pi shaga Bible bagini ke brio barok ki Kynduh yo Blei de shabnang ki Kynduh yo Blei de hagini ke pertai but ngakwa nganong ifi I pin shakri yo Blei lesi kita ketian kedai ke don kam tam I pin shakri yo Blei gini gisngi ngakwa mapin lada don peng jong pi ki bam nget Blei ngadwai bo Blei un ya Kynduh bat pi dan peng jong pi kiba paya ke jaka ka ba pim sing tau tip u Blei dan ne dan tip kita ka benenga dan ne kam dan tip tau Blei dan ne ngakwa agini ke pa ba pim sing tau bakadai ka bo Blei kwa bani Kynduh bat pi Barga bang kwa malagi singi gadai bangan krane gane ba mdei tang mapin shu shakri yo Blei banang ngala long kristan mapinong ngala ya jang ni jing em ngala shakri yo Blei dan preng jong pipiong ngala hiar pateng na yeng ga bai pa jong ai de kum tai mei jong akum ta ki men jong akum ta ngami na kita yeng ba pi perkhat ba pile Kynduh yo Blei ga ba kum kita yeng ngakwa nganong ipingam krane ga ta managi singi kata kam dei ga ba pi Kynduh yo Blei ka unono bre ba Kynduh ba Blei udan ba ga jingla ga jingem ba dei na ga ka bang kwa ngan keren mena ke singi gadai ngan penifi na do ke kitab Genesis hado ke kitab jingpen pau ya ki brio ki jong Blei ki be Kynduh yo Blei hagani ke pertai lingkot kat bala ngan ya no shakman ngini pulin lingkong na ke kitab Genesis ngala ang ifingan sedang na do Genesis hon yanum la man wan ra lut iki brio barok iki Kynduh yo Blei dengan shim kat tu kat ne gi khamlang prominent na ne gi khampau haga Bible uwe ne gi brio gi bang snotna palan ube Kynduh yo Blei day haga kitab Genesis kalnong ga balai puar ngap ngan puri ke kitab Genesis kalanang ko balai puar utau brio day ubakerteng u Jacob Uniu Jacob udah brio uba kham kerpang ke Bible. Nas ngolongo ayo Blei berbor wa address sila dia haga Bible buang ngangalong Blei jong Abraham jong Isaac bat jong Jacob. Kekerteng Jacob kadai uba syukur haga ketien kezi. Handai Blei umle rain ban pen itu syaga pertai bau de Blei jong ni uba syukur Blei jong Jacob
U Jacob udah beriu berpela. Balai ulang beriu berpela nama uniu beriu. Udai ubami hagapor baka ya uru ringkat baru men jong Esau. Udai ubah hagapor baka uwan nadien jong Esau tang baula de bat lepan ke kejat duduk dang kelung. Umpat tip beriu eru reiki kiti jong gelabat ke kejat jong men. Baru udai beriu bekam kerpang ke Bible. Udai beriu berjinjar, beriu bukit ilaga jong ke yeng ke sem. Ubayo ke tengah ke jong na ke yeng jong laban bat ngani tu ipi ubisupet yap na ke pedang jong laban. Usupet yap na ke yeng jong Esau men jong udai balap mit stang ke jing ya mare bat supet yap bat supet na ke jing Udah beriu berpoya ke jaka ke baga jing shep tiang ke betong. Hoi urai, hoi udan ki khon, hoi udan ki langberat, hoi udan ke jingri, hoi udan shibun ki eki enrei. Uhabaniat nak ke jaka se ke jaka udah ubasiat wer kumto. Bat ngani tu ipi uni beriu dei uba im ke jing im ke ba laban ong no ke ba ngau sen ke jing ya nanti ke jauh. Pada din bau mi nak yeng jauh laban ulai lame ke lak ki khon ki betrai ki ya barok ke bau dan. Kawan ke jing bam sok ke jing im ke jauh. Ukwa palat uni bani Kynduh yu Blei. Ngakwangan keren kendiat ikata lada pipai ke jaka ke pila roi pila don pila biang hendai kamdan jing sok ke jing im ke jauh fi. Pikwa palat bani Kynduh yu Blei kanengere ke kubor ke badai na ke bata jauh fi. Uni Jacob sengau sok bat la ke jing im. Uni Jacob sengau hon bagi ke baudan. Uni Jacob sengau day ke jing ya lenti ke jong kam sengau day you. But day le ke dau uni Jacob ule kumlongan puleling kat defi na ke Bible nang ke balai puar jong ke kitab Genesis ke dekat ke bar puar kong ula kejat ke met ula shemi ke tengah jong ubro arngot balik ke syakri ke thai arngot balik ke konsen rang kat we ngot rudia ula nang ya du shiliang ke kriang jong wa du jabak bat ula alami ki bat ula pen pa no ki shiliang tai wa du kumta ula pa shiliang ki ki eki beladan bat yo Jacob la ino marway ngasange na mga kwa mabin perkat bahay kita kektian u Jacob hangni ulangnya ya ke jingem bat na kata dawang ya lok iki khoni ki nong tray ya barokhat ya badan langwang lek no bapi shakmat ngang le shiliang joni ka wa shipor ngakwa ngan penkerpang marway ngakwa ngan shong marway hangni arut wa do jabak ngakwa ngan up hangni ngan wa yu Blei na mangam sok kene ke jingem pitim ne am ngan peni fi nang ne ndah bau Jacob la ino ya u marway fi kataga ne ke jaka ka ba peni Kynduh Blei ringkat barki aka jing MPIP shania aki AKP kitlang ki AKP kendrum kendram ke jing M pim singal tau pinumi Kynduh Blei ko magata kapor lada dan ke AK ka ba pinwet pi lada dan kino ka ba pilong ke jing wet ke jing M japi lada pi kwa Kynduh yu Blei u Blei u kwa pi ba pin elo ni kita shipor ngamong pin bread lot baro hendrai ba pin nuat ya ka ban kita shipor bat bandan ke jaka ka ba marway haga ba pin dan shisha ka donut barang try hangni ngamhun ngakwa ngan syang marway shipor ya ka bangan up ya me try bang ngakwa ngan Kynduh bat me utaw de Jacob but what la ka Bible ko ang u angel uwane ka banyale badu Jacob ane pipule khamsharum nda habakile lempat u Jacob namaru kwa pala di Blei wan mi agni ga Jaka haga dur jong wangel but marsenio ino angel u Jacob u bat na ga singkai bat kia lempat baroshimet hadu banda shai berngot on the Bible banda haba uni angel u bawan haga dur jong angel u de Blei ngani tuifi uang pelat no kala jan shai Blei pen tunjuk khnang ule khnang igini ban pe jadu kan no beriu u bat yo Blei but you ina gini ke Bible uni beriu pelat baru angel keren uang gini giktian naka ega dau ba me bat yenga u keliru uang ke ega kerteng gejame baru Jacob uang daya gini nga bat yame ngam suk gini ke jingem la khat yang au bersyukur kat cakap bangayat
But mentang apen gerpang marweh ni. Ap ya me Blei. But haba me wan nganum pelat ya me da leleru. Baru bat traju nagasingkai. But hang taga Bible ko ang gini giktin. U angel ulang anam khatshu iga keteng jameu Jacob. Henry on khat yameu Israel. Nabakumus iya mela job bor bat u Blei bagi brio. Temela job bro. If puli naga Bible u Jacob ula kali u ang ka iga keteng jame. Uti ula ang Blei me kali ya gani japang keteng jonga. But hang ta hi ula kerkuyu. But ngakwa nganong if you Jacob ula khat keteng ya taga Jaka ga Peniel. Nabangalayo iyo Blei markhmat bat ia ga mensim jonga la pelat im. Kata ka ga point ga beningkong. Hangno Kynduh yo Blei. Kynduh yo Blei nda finot ban ilut barakot. But shipor pidon yakaban up shisha yo Blei daga donot baro. Nda pilapai hega Jaka ga bilang frustrated. Fi kelumar, filang desperate. Pipai ga Jaka ka bang pilakut lot. But na finut banong trying nganom give up nganom sayano henry trying and yang marway ngan ilot baro shipor nan up yame hangta pinyo Kynduh yo Blei fino me Kynduh ayeng mani Kynduh shajaka kabam marway shaga Jaka kabam nan me yo ibrio haga papi wat iga kamat ga jo Blei kata ka de Jaka ka beningkong ka bang kren na Jacob bangini Kynduh yo Blei ngan shim nuksana ibrio ga jo Blei puli yo brio ga Bible nga laong ifinganom siyang slam na mga kren na do kung makatukan ni ngut ki brio na ga Bible puli gini kaktiin ga jo Blei na ga kitab Exodus kalanong ka balay filap yo gini kalanong baga kren siya pang ga jingkot ga jo Blei yo Moses do balakha ga por baga jat beri Israel kanana ga jinglong brao padang ka Egypt bat ufaro sinshar lado Mereka por ke bakayu la peniap ki kelung shibon reha bakimla shu ke la pelat yu apa ke tu shang shi ke wa bat ke poi shi ke Jaka badan ke khun si im jong paro bat la adap yu ha ke yeng si im paro bat la penlong yu kum wei ni ki khun jong paro ere u Blei yu dan ke plan yu no brio bat ngani tu ipi ula shong apa Egypt bat nang tu kala mi ke jing ya le hang tu apa Egypt u hap and pet yap bat u let shari klau bat no shong shari klau let poi ke yeng jong Jethro nang tu la yo ye ke kurim jango ban nga kwang nga nong if ngap han do poy pa ke rikla ushishang ushiyat south post nam shiyat shishang bat ki ubrio badan ke jingkhat ubayo ke training ke biang na pa Egypt ude ubsngol tho yele de bu mi na ke Jaka ka batip yo Blei bat uyat ushiyat klumar supaya ke Jaka ka bampoy perkhat bat ngani tu pia ka we ke sngi ang ka Bible hagala nong ka balai ngap ngan puli Moses udang up ke kenhunu Jethro thau kurim jango bat yo lungdo ke Midian bat ubalong lungdo ke Midian ule yalam ke kenhun selender ke riklau bat ula wan cho lu mu Blei so horep ken bat ula angel utra ula mi pa ho u ke ding na pedeng laulen nong te ula khmi ba khmi kata ka laulen nong kala ing de ding re kata ka laulen nong ka klem ing do o Moses ula pai ker pang man pet ye kata ka jing ipa ko begrau Blei ba ka laulen nong kam ing do no te men ba utra ula yo ibu ula pai ker pang ma jingo u Blei ula khat yu de pedeng kata ka laulen nong ba udang ko Moses tu le to khmi manga ula ang wat wala jan chene let no igi juti jame na lagi slajat na ba kata ka Jaka haga ba me yang ngalong ke Kynduh ko ba kentang ula ang ru ngalong mga Blei u Abraham u Blei u Isaac ba u Blei Jacob de baru Moses ula buri lagi khmat na ba ula septiang ban khmi yo Blei hangno Moses yo Kynduh yo Blei dei sheriklo Syong bat kemerat bat gelang berat pet yap na Egypt bat mentau syong komu brio bayad wer apa ke riklau syong le Jaka ka bam sngo tau Hendai namar bau Blei dan ke plan ni brio ka we ke sngi ngani tu ifin dah bu yat benyalam ukil sholom horap jong Blei bara pedeng jong jing klumar jong jing ma pedeng jong jing do jigerman ha pedeng jong jing bam sngo tau ndau yat marwe ke Jaka ka bu yat apa utu lom horap ha ka we na ke lau beniap u Blei u pen pau de ding ha po ka lau beniap ka ba klem ing but u Moses u pai gerpang ndau pai ka Bible kong u Blei u kurani u nang tu na ka lau beniap ka ba meding but nga kwa nga nong ifi wang igini giktian Moses lot no igi juti gi jame
Nama gani ga jaka ga pamayang ga ga bekentang. Angas ngotunat abang keren ini ga kubar. Hangno Jacob uye Kynduh de ga jaka ga marway. Hangno Moses uye Kynduh you Blei. De inda habo paya ga jaka ga klumara ga pet yap ula de mina Egypt. Yan mentaya ka ban yalam yang ilang berat. Ngakwangan chuang if isikin tiyan na mga numla ban siyang slamang ne. O Moses uye Kynduh Blei hang ne. Bat daw uye Kynduh Blei hang ne. Karan ka jing kladur ka jing ya niti ka jing. U Blei khat yu napo ka to ka laulan nang ka ba ing. Uang Moses ngayo sngaw ka jing lanyar jang kibriyo ka jang. Ngan let ngan pelat no iki kumyo khon na jang. Bat uang ni kitin ngan kinela ka kitiga ba dan bar. Bat nga jit eme ba man let man pelat ki khon Israel. Fitip u Moses ula pelat shishay khon Israel na ka bor ka jang Blei. Bat hangno Moses uye Kynduh yu Blei. Day ha ka ni ka laulan nang ka ba im. Ngakwangan ang ifi ka ni ka par. Balay Moses uye Kynduh kadaw ka day nganya tu ipi. U Blei u kwa ba ni shambat u namaudan ka jing khat ka jang Blei ka ba kraw. Kasi dana pa yung jang fiya ka ni ka par. Hishang ha ka ni ka jakaban sngap ni ka jing ikay. Lesi pim sngap mentoy syo. Pisngaw to pa pila pa yung mental siya klam dan brio ba yo iifi. But barok itu kijing tip kijing nang barok itu barok kat ibabidan pim singaw mento syo menta syang bat gani gamrat bat mdan syo lesi dan preng jong pi paya ga bakumata ka jaka ba pisngaw ban ang gani kijing em ga bamdan meaning ga bamdan jing tmu hare nga khwa ga nang fi walet klet u Blei na beneng uyo i bat lada pi syang sa shatai shaga jaka ga badan ga pertai lada pi sa ha Egypt lada pi dan sa ga jaka ki bamdai bandan u Blei no me Kynduh bat pi hare lada pi ino Egypt bat lada pi not ya ga ban let marway siya klaw pinyo i hari klaw pinyo Kynduh yu Blei pinyo me Kynduh biang an ong biang pinyo me Kynduh yu Blei hayeng mani pinyo Kynduh yu Blei day siya riklaw siya rishap but ngan itu ifi namar bau Blei dan ke plan unwat ifi but unya Kynduh but pi nasi dan manu kani ke pol kat bangadang keren nang ngadan ke jingshai badan na preng jong fi dan ke jaka ke bakala feel ke songka jongman Hoi vidan ke dot note bikwa ban long ke jinger khushi ke briu. Hanrei pimla shu. Shinrang ne kentei vidan ke ni ke por. Vidan ke jaka ke kam ke jam ke bun palat. Vidan ke jaka ke pim skau to shu. Pila let's say pi perkhat bakarta jo pi kala palat bat ngamla shu ben lei. Ngakhwa nganong if ai belang bang ni ke jingkran pen ye sham yo Blei. Ha ke ni ke por. Ngakran nang ne na mga skau to aga minsiam ke janga. Badan na preng jo pi hang ne pi mut man sangano. Walay klet day ka por ka ba pi dan marway pi klumar day hangtala na pi pai kerpang siya ka lab niya ban pet show Blei pinyo i u Blei si sino ni shambat pi magkataka day kaktiyan ka bang kren lingkot na kaniga jaka finish siyam hangno yu Blei day na fidan marway haga jaka ka ba pila meet na Egypt bat bahaba fidan haga plan ka jong Blei fini Kynduh baru Blei klem artotin fini Kynduh ay kaniga jingkren jonga kani syame people pin syame Blei menagsni brio balai ngasiyat ter brio balai de ubi Kynduh yu Blei ngine pulin na nga Bible naga kitab Joshua uni de Joshua brio bekodor jong Blei nga Bible vi puli yu Joshua nagal nang ga besan naga de khat ga bekhat lai ter ngan supuli ga ong habau Joshua ula hajan ga Jericho ula kmit yala ki kmat ba ula kmi ha kmi la yang brio hamar persha jao ha ga talwar ga mut ga wat lama la ga kti ga jao Joshua ula le chi ula ong me ha ga liang jangi ne ha ga liang gi nong yele yangi ti ula ong em re ko mu captain jao pa yu pom jong try ngala wal men tabalu Joshua ula dem ngan la ga kmat ga Kynduh ula mani ula ong ukunrat janga ong ayu halau shagri tiu tau kapten jong pa yu pom jong try ula ong au Joshua lot no igi juti ne gi slajat nama ga ga jaka ga ba me yang ga ba khoi tiu Joshua ula le kumta fitim neam ngani tu ifi balai u Joshua u Kynduh yau try ngani ga jaka kan mau ne u angel ang nero u de Blei ngaku anong ifi tapi pule biang hang ne u angel jusha igi brio begin money re hang ne aba u Joshua u money u dong yang ngani ga jaka lot igi juti gi jame nama ngani ga jaka ga ga ba khoi Nanot benang hang ni udah Jesus Christ ubala dep don lupa wan mi aga form go jong angel bat nda habo yang ringkat bagi talwar aga kti ngani tu ipi uya Kynduh yo Joshua
Fitip balay Blei Kynduh yu Joshua ni nama udan ke Jericho ko bayang khman ka assignment ka kam ka bo day ban le shkhman ka day ban penkelan ke Jericho nama ke jaga ka jersi ban Blei kwa ban penkelan kram ke Kynduh Jericho ban pendu jat ka nama ke ka penwit yu Blei ka penbitar yu Blei bat ka jingi Kynduh ko Joshua yu Blei ni kam day bo klumar kam day bo udan ke jaga ka ba marway andai nama udan ke ega bakrau ba unle ba kata kadai ba udai ban penkelan ni ke Kynduh Jericho ba wit yo Blei ngakwa ngan ong fil pi kwa ba ni Kynduh yo Blei ni Kynduh haba pidana ke mission ke jong try haba pidana ke plan ke jong Blei singapa u Joshua ni u ya Kynduh yo Blei yang ni balai da pi pulil nang ba henriu upen i ya ke Jericho kumno ban penkelan no ikaban kumno buda ai ke jing maham baru Blei ong menam penkelan da ke bor briun re da ke jing risa bat ngani tu ipi hang ni namar ba udan ke Kynduh ke budai ban penkelan unum la da umia Kynduh shua yo Blei kata ke badan kam la da pidan Kynduh ha ke jing em jong pi la da pidan ke ba wit ke badan kum ke jing ka ye ke jing em jong pi ngakwa nganong fi film la da ke bor pim la da ke but pim dan bor ba penkelan ye ke Kynduh ki ba wit ke yeng ke sam ha ke jing em jong pi ki Kynduh juga jingpang ki Kynduh niam ki Kynduh ki bapenya khla pi pinum la setia lada pimi Kynduh show you Blei but I know you Blei bau Joshua u ya Kynduh you Blei nama udan ke Kynduh budai ban penkelan ngakwa ngarang pi lada bidan ki Kynduh ki jingwet ki ding pengkyang ki babon ke jingem kadai ke jaka ke babiang walai pet na wali ong ani ya na wai wali ong ani le we bun ba ngi miss you Blei bun ba ngi claim Kynduh Blei nama ngi plan mani Kynduh Blei ha kanan mani Kynduh Blei ha eden mani Kynduh Blei yeng mani patay na kata ngi pakla ngi me Kynduh Blei yang ta pini Kynduh nda haba pipai ke jaka ka pa marway pini Kynduh nda pidana ke riklau ko Moses pini Kynduh yo Blei day nda haba pidan haga jaka ka ba don ke Kynduh ka ba yang bat bo Blei pa pin penkelan bat ukwa mani Kynduh bat pin namar la da pimi Kynduh yo Blei pinom la penkelan Kynduh bat ngakwa nganong fil pikwa ban penkelan ki Kynduh ke babon ke pertai menta don kam yang abe de pikum ki briu ke shakri utrai bangi day bani sham shua yo Blei kamba rafi Kynduh yo Blei finyo imdan Kynduh Jericho kabala ban yang aingo yo Blei nam ta kata ktin ngas ngo komen ngadan ke jing shirham hagani ke por habang kren yagani ke ktin ke jong trai ngeni Kynduh Blei day nda habang ye don Kynduh haga jing em ke jing don Kynduh ayu haga yeng jong pi don Kynduh ayu haga jing em ke jong pi fi don Kynduh ayu haga jing em ke jong pi kaba menta hagani ke por gat bangadang kren ai bapini Kynduh Blei lingbag ni ke jing kren jonga kan long ke jing lam pi pini Kynduh yo Blei pimla pen kelan marway pidan kamani sham yo Blei ke jing em jofi but Hangno Joshua yo Kynduh yo Blei they had drong lo ndo pen i ke Jericho but ban pen kelan ke Kynduh Jericho u Blei wane Kynduh but angas not nat kata angin long ki briu ke ba pet Kynduh angin de ki briu ke ba pet jing angin de ki briu ke ba pet ye ke problem hari angin nang bani Kynduh yo Blei shuai ki Kynduh bapinyo i barok an kelamadan haba pi Kynduh shuai yo Blei nala ong pai fingan kren lingkot bah ya kini ki points ki jongana mga don shibon na sinotanat sayo way briu na ni ka Bible tangin ni puli ni briu na ni ka ktin ke jong try anu ni briu don na ni ka kitab nong bishar singap ngene puli na ngene kitab nong bishar baru tahu briu dan ke kitab nong bishar kala nong kaba tangan puli na kala nong kaba henrio ngas ngotenat eu ne briu neru ya Kynduh yo Blei u ya Kynduh yo Blei puli na ke Bible kala nong kaba henrio kon Israel ki ha ke jinglong brau jong ki nong Midian ki wani ke ban penkor det iki ke Bible ko ngo mahnyo snam bat nda hadien bagi la rap ki wan bat ki shuyu no iki tu ki jing rap baro bat ki shiri la de shi ki tliu ki krem bat ki dana ga jaka jang ki jing long ram dan manut mi shabar dan manuru bat baro gila khnyum gila ol gila dana ga jaka ka ba kalong ka lockdown ka ba kraw ya ga jat beri Israel nyaw snam ki shong apreng ka kodet dan manut mi dan manut ya chakman ai ngu yo Blei ba ga lanong ka ba henrio jang ka kitab nong bishar ga khat ka ba khat we ka ong anda kumta u angel utrai ula wan ba ula shong pa
uding sting po uding sning ubaha opera ubadeyo Joash unong abiser ti ukhon jang u Gideon nga kwa bin nga ba ukhon jang u Gideon udang shokyo haga jaka kemum so ban buri yo unagi Midian u angel utrau la pau ho ubulong u trau don ringkat bat me ubriu besinrang u Gideon uang akan rat jonga la trau don ringkat bangi balai te bakani barok kawan ngat hangi shanugi kam ge bapla jang u barok ge bagi kpa jangi kele tu angi ge dong u trau sumna walam no ingi negeri Egypt hendai mentau trau la lendat no ingi bola ai no ingi ge tigi Midian u trau inga kwa ben ngap ai ne ge u Blei ka Bible kong ula peg ho baru lang kilet hagani ge bor ge jame pelaj ge Israel ne ge tigi Midian ngam simla pa manga yame Hangno snam ki Israel ki shong mrao. Riba ya po ki kram bara po ki tu ki tleo. Sha ban ben ki nong shon de ki bon snam. Mdan shu banut ban mi shabar. Mdan shu banut ban rap, mdan shu banut ban kam so. Kila dan na jing yap tngan na jing kordit. Henry aingo yu Blei ya pedeng jong ka bakum kita ka por. Wat lam dan shu banut ban mi na tu ka jaka. U Blei u Shamio Gideon u banut ban let ban shokel haga jaka kemum so Pinumi Kynduh Blei la na piri Pinumi Kynduh Blei la na pi syapti yang palat ngam kran bapin pen kanya ki an sarkar ngam kran ang ni bapin pen kanya ka jing bu bet jong health department hendrai hagini ki sngi ka jing syapting kala kham jur bane ka tu ka jing pang corona ka bangiyo bagi briu gila tiang adu kata bakim la shu yagaban mi watang na yeng ban let si jing sang la ni tang ban le ye ngakwa agani ka por bangan ong fi kare ka por ya nga ba de pi bangi de ban tip ni dei ki briu ki bakumno ni don ni u Blei u bakumno ni don ni u minse ma khot jong Blei u ba don bor hadu kat no ni don ni ka jing da ka ba hadu kat no da snam bat ngakwa ngan ong fi da ka ba buram ngakran fi la na pimno ban mi la na pi shong ngakndong la na pi ri ayeng la na pi mut ban mi tang ka por ka besuk bat ka bekemen Pinumi Kynduh Blei hangta dan banut mi agani ka por nyau snam handai de tangu ni wai khna samla bekerteng Gideon baru ni mi baru shokau u Blei when Kynduh na hang ni ka Bible kong utrai u shat wan pa wa ka dur jong wangel wangel wan ka dur ka jong wangel ka manang Blei wan ka dur jong wangel Beruang Gideon meu briu besinrang gemensim lani meu briu beslur Try dan ringkat bat me kata kektien ke klempen singel tenat iu Gideon kata kektien ke baong melong briu beslur bat ba me Blei dan ringkat bat me ke klempen singel bang iu Gideon namar uyo i ke jat ben riu le jong bakadana ke jinglang merau ban uong iu angel sim tip bade Blei ningkong uong ini kektien lada Blei dan ringkat bat ngi balai gani gaman jai ngi shanugi kam gi bapla gi jong Blei ki bang iyo ngau na gi kpating men jingi bau pen kat gi duriau besau bau pen yap gi sipai gi jong paro ga to duriau bat bau pen mi no mausiang bat bau le gi kamba gi por gi bamenchua shano uniu Blei bale kamba udan Blei wat gi bakum kita gi brio gi gi sngi ki bamri andre gi banut ban yang But no kuli ni kitin wang shano gi kam gi bapla baro ki bau Blei le ka por jong gi kpatemen gi jingi ngas no tenat baga Bible kong ni gi kitin u Blei klem kren re pet bet de gi kmat gi jong yo Gideon kam slam bat ga jingi Kynduh jong Gideon markmat baru Blei ka pen kelai ga donot ga jong bat nga syukran lengkat u Gideon u job ye ga ni ga tmai gi Midian ngas ngau bang ye ga ni ga kitin Hangno Kynduh you Blei hai Kynduh you Blei Pinumi Kynduh Blei babi shongri ayeng shatja Pinumi Kynduh Blei babi ri apa ke kamera tia Pinumi Kynduh Blei muat iki brio ki beri Blei wat iki brio ki banut ban yang ha ka bagi wai kim tre ban yang ki banut ban mi ha ka bagi wai kim not ban mi
Kita lagi beriu ke bani Kynduh Blei. Hangno pini Kynduh you Blei. Lada pinut ban yang haga jaka ga baki way kimla ban yang. Hang ta pini Kynduh you Blei. Gideon Kynduh you Blei baga change ke jing im jao. Hang asngo tu nat ikta kektian. Bon ba ngan ong si ong ikta kektian. Bon ba ngi perkat bani Kynduh Blei ndala suk. Nakala light luit, naka government kala polite luit, hang tangin si let jing sang, but hang tangin ni Kynduh you Blei. Hang ta fini Kynduh you Blei, fini Kynduh tang para bangai. Tapi jias ngau tu nat, but ngakwa ngan ong ifi kini gepor. Tapi kwa bani Kynduh you Blei, not ban yang, haga jaka haga bagi way, kim not ban yang. Habang ngakren ni kini ngalong balance. Ngam kwa bangan ong bapinile persyak sarkar. Ngam kwa bapinong bang ina adon na kita jing sin charge untuk merat klau. Nang tade bangin ya mi persyak bangin ya le persyak sarkar namar bangin adon na kita ya jong merat klau. Ken mau ngidang don na ya jong jing ai hare ka bo Blei kwa ingi haga ni por bangi dei ban not iga ban yang ban ply you try ban kren you Jesus grace ge breu. Mdei ban kren persyak sarkar. Kata ka dei ga bang kwa nganong ifinang ni. Gideon nim dei wile persyak inu inuru. Umi dei na babamdan banot ban mi. Baraba umi rungan itu ifiu shokel na mlaim klem de shokel. Banga kwa ngan ong ifi ni gepon na unut ban mi uya Kynduh you Blei. Sya kata gektian ngan ong ifi. Hangno pini Kynduh you Blei. Day la da finut ban mi haka baki wakim not ban mi. La da finut ban yang aga jaka haka baki wakim not ban yang. Hang ta pini Kynduh you Blei. Mano na preng jong fi yang ni. Hiyo sngaw ni gektian ga jong Blei. Baga kta iga dot not jong fi. Ngakwa ba finut ban yang nam ta la ga jong ga yang. Fide finut bani yang na kabenta la jong ka jing shikri. Fide finut bani yang na kabenta ki briu ki berangli ki bekhun sweat. Fide finut bani yang na kabenta kita ki riu kan tai kita ki besak marwai. Fide finut bani yang na kabenta ki riu ka jaj ben riu. Mdai ba pini yang man yale persyak sarkar. Hare ba pini yang khmat jong Blei. Persyak ki bor tong ka jingdom. Ban duai bani yang ban keren ki tin ka jong Blei bani ya chkhmat. Ban shikri utrai Blei uni Kynduh bat ki bekum kita ki briu. Finomi Kynduh mengisi legi sayang tangga por besop. Finomi Kynduh berbisi syang ayam. Finomi Kynduh you Blei de finot ban mi. Kata kade ketian ke bang ayo haga ni ke por. Kat balak nganya lek ban pen kloy. Pina pulih ke kitab kisiem. Hilap you weu briu bekrau. Utau de you beklem yap setia kum ki para briu. Kurteng Elijah. Oni Elijah Blei la say u bo ni lek persya. Ya ke Jezebel. Ban pai ke jait ben Israel bagan mani u Blei u beim. Ban pen ko ngo yo Ahab u bala pai dia no Blei. Baru la pa yo le briu bun pen banai ke jingrang terkhong. Baga jingrang terkhong kala jag jait ben Israel lais nam riu banai. Baru la yele persya igini ki noi tu la pa jong Blei bal. Hajrong jong lum Karmel daga bagi duai baga ding ga hiar no Blei kan long. Baru Elijah la ban pen hiar ding ula job igini ke jing duai. But I ngu you Blei hagalanong ka bakhat pra u Elijah ula kiu biang shulum Karmel ula la ban penhiar wat you slap andrai ngakwa ngan ong ifi u klem ya Kynduh Blei ule igini baro Blei jubab yu andrai ban de Kynduh bat u markhmat u klem ya Kynduh fite u Elijah ya Kynduh Blei de hangno lapi pulil nong bakhat kendai no pai ga jaka ga buyu ibo samarway Baradian baga Jezebel ga berngam ka ban piniap no you. I ilo jong shekri u pet shaber shiba. But u late ri upo ga klau. But a pot jong weu ding u he u tia angta. But u da dwai bo ni yap no. Ulang frustrated u klumar ga jingim. But u mut iga ban kenyo ban sange no. But nang tade u da yo tia lingai. But u mut artat iga ban kenyo ban shekri u try. U Blei na benang u padu angel. Ban kersi u wanra baga jingba baga hau kulong. Ban ga kwa ngani tu ipi u pa bami u du arsin. But nang tade u pa yengi u buniat. Shadu ulum horep jong Blei. But u yai daga taga jingbam guma sao po sngi. But u poi shalum horep jong Blei. But u poi halur jong ulum horep uruan ka wega krem. But u rung taga krem. But ngan chupuli lingkot ifi nagal nang ka bakhat kendai. Sngap ngan puli nagal khot ka bakhat ar ka ong. Ti hadien ka taga bakhnyu jumai sa gading. Andrei u try chim dan ka taga ding. But hadien ka taga ding sa gajing sawa ka bajam jai jai. Ti habau Elijah ula yo sngawi kata. Ula tap ilagi khmat na laga barandi but ula mi no. But ula yang shintur ka taga krem. Hakmi ka ktien ka lawan ka baong. Mele ayu hangne ko Elijah. Uti ula ang sngaw skun na ka mataw try. U Blei ki pa na bagi khon Israel. Kila lende
det no ige jutang jome kila penkelani ki duan jome bagi la peliap ige noi tu lupa jome daga white lam but setang manga hinga dang sa but ki wat ru ige jing im janga ban shim no yaka fitip nem ngani tu ipi Hangno u Elijah u Kynduh Blei dei haga por kaba mdei haga por kaba u yo I haga buram jau Blei haba u duai ane dei haga por kaba u dana haga jaka kaba u mut ban kenyo nga khwak ngan ong ifi u tau deu Blei u snau to yo Elijah u neu Blei u bangi shakri mdeu balong kumu brio u Blei u snau to yo neu brio bo deu brio ba kodor Hendrei komu brio dan ge jing telat. Ula penihari ge ding, ula penbenai ge jing rang terkong, ula penihari u slap. Hendrei minta nda habau samar wei upai ge jaka, kabau pet yap bat uri no, bat usyong ge jaka, kabau mut ban ken no, bat daya kabau kum ge taga por bau Blei wan wat yo Elijah. Wali ke jing im jangaru ngani tu ipi denda mga snowbom dan chu support dan chu manu ro bala ban yaram ngan snow manong trying and kenno ka tungan sangano nganom shakri shoy me bat ngala shong ro bang nong trying am treasure ngani jakman day ka ta por bang Kynduh yo Blei Lada dana preng jong fi dana ke jaka ka ba ke jing kawan ke jing le kawan ke brio kan ta je fi ki ba e je fi ki krem support fi ki kren persha fi ki pen banas ni fi kane ke por ke ba pen tip ba kane ke por ke ba byang tam na ma uni Blei u ngi shakri long faithful uni Blei u ba yaine u ba la khat u ba le ru ke ta u ba la khat ba ke jing khat jong ba dei klem ke jing ka la ka ba mot on ye Kynduh ba pi la pi pai ke jaka ka ba e jong ke jing nda ha ba pi yat ban shakri yo Blei Wala imot ba ino no ifi unom ino ige jing im ge jong fi unum Blei unum klat ifi unum lan dat ifi lada pi dala ge jaka ka ba klumana nam don ba wan wat chu ifi ndon ba tip yo Elijah don shkhla uri au ding u yotia ndon ba tip ndai ne Blei tip but ndon ba la ban yarap ne Blei la ban yarap ule wat u pa ni ge kram bat u Kynduh but u Elijah hap tap da ka barandi na ma umnot pet yo Blei baru Blei udang dan ke mission ni Elijah. Tapi pulih lu digini udang pak biang yang uban le gi kam gi bekrau. Nak kuah pin sengongo yo Blei. Badu mentang gi sengi Blei kuah bani Kynduh bat fi. Lada fila syakri yo Blei kat tu kat ni por pila kongo pila yo I gi jing trai gi jong Blei. Hari kadan ke por gi jing lang beri ngitlat. Bara ngitlat ngidan ke jaga ke babakla. Walai klat u Blei de Blei. Sngot ho ifi. Unwane Kynduh ifi Hangno fini Kynduh yo Blei dega jaka ka bisngo ba pemlong cho dega jaka bisngo ba la kunlut ke jing ya le ti jong fi hang ta fin la bu Blei unwane Kynduh bat fi tau de try ai ngo yo Blei dem ta kita haklau hagri klau utia au ding ratam hang ta fini Kynduh yo Blei mde he yang manem de he edan de kanan hang ta fini Kynduh yo Blei hang ne jaka ka ba pimut ban sange no Hangno yo Blei nam tani ke kubar o mga ladap ong ifi nganom kren drong tangi ni pech sa yo way brio nagani ka Bible tau de Job If puli you Job aga Bible you brio plau brio ba hok tam ang Bible ba janai tam rei udan lagi jang jing bakla nda bo Blei lo yalame ula do lut barok ga yeng sem khon gi ktil do lo spa ga pau jing pangala bani no do clear do jan ga lok ga klem support you udan bagi parlok do gi bekren persya you bangani tu ipi udan ga jaka ga baklumar ba undan ga jaka ga baklumar ngasi tu ipi nda pidana preng ga pressure apeng jong ga jing ban khia jong ga jing kendo gi ba e ga jing em filap ka pen klumar ga jing em ga jang fi baru Job upaya ga jaka ga ba ukli jing kli yo Blei ukuli shibon ge jinkeli balei try balei not you new Job if you pull in a Bible pite bu new brio wat you Blei in reum shem but ngan pri fi na ge ktien ge jong try kat no sien nga puli ge ge lenong but kat no sien nga yo men siem now new brio na new brio don ki ktien ki ba kodor palat na ge ktien ge jong Blei fi nda pi puli ge Bible filap ba new Job u de brio baro ngi i ge brio ge kren new Job Barngi syait kot igi khat ke bau Job ukren. Harengim sngau tho udan aga jaka ga bakumno. Hagini ga pongan pule fi ga wai ga ktien ga bau Job ukren.
Hangno fini Kynduh yo Blei. Fini mi Kynduh tang namar ba pi yet ma pi wat ma pi em. Pet ngan puli fini ke kitab jong Job ke nang ka ba arpulai. Ngan puli na ka khat ka ba fra bat ka ba kendai. Ngas ngau tenat bu ong ini giktian. Hakmi ngalet seprang henrai umdan. Ngawan sedien henrai ngamla banyo iu. Ngalet sekadiang menbau dang trei henrai ngamla banyo khmi iu. Uburi yala di sekaman bangamla banyo iu. Ngan ong manganang ni giktian ka besai. Ngawat yo Blei ngayat kam sekhamat ro ngamla ngani syam yo. Ngawan sedien manganwat yo yo dan kam sedien rei hangtaro ngamla ya kabangan yo iyo. Ngalet sekadiang ya kabangan pet yo dan sekaliang kadiang rei hangtaro ngamla ya kabangan yo khmi ya kamat gajaw. Bible ko ang uburi iladi sekaman ngalet sekaman ro uburi ngamla ban yo iyo. Hapudeng jong jing jenjar, hapudeng jong jing samarway, hapudeng jong kordit jong jing pang, hapudeng jong jing jenjar ke bamdan batip. Unio beri wat yo Blei. Barabo wat yo Blei tip syu kumlon le. Namar syam yo Blei. Kedan ke por babo Blei buri. Habo Blei buri ngaladep krenteng igani haka YouTube ke bamensua. Habau Blei uburi yaladi. Kajudan ke por bau Blei uburi yaladi. Blei fitip Blei uburi. Ukwa yang apa di pi bangin kamwat bahayu. Habau Blei uburi ukwa bangingin kam wan sejan jango. Baru jobu wat sekmat sedin sekadiang sekaman. Umla ya Kynduh yo Blei. Baru pai ke jaka ke baklumar bi puli sekmat. Keli jingkeli you Blei baru Blei ke bakat do uyang na beneng uang yo Job panpo lagi sengka yang ko murang ba ngan keli sama ngai ke jingkeli kawai ke jingkeli ke bang asyik sngo along tamula ke bo Blei keli you Job uang ye thu yang hangno medan men bang tawi ke pertai baru Job umlat jubab ngakin mau nang ni nganum da puli ke khat Bible uang yo Job kumne uang to ye thu yang ngan keli me ukpa udan uslap udan kepane em. Uslap udan kepane em. Barangayo ibo Job umlat keren. Pada dien dah bo Blei la keren yo Job. Pipuli nang ni nagi kitab jong Job kala nang ko besau puar. Pisalap yo Job wang ulai tu au Blei wang ngatip bamela ban le iki baro bamdan bala ban khangi kanu no jing tmu. Wei niu bapendo mi ke jing perkhat klem ke jing tip nama ngala keren ni ke bangam sengau tho. Kiai ke bakhampla ngai ke bangam sim tip. Sengap ngkerpat ye me ong Blei ngan keren ngan keli ye me ti thu ma me nga. Sengap au Job wang komni ngala yo sengau sepang jong me. Da ka basyu yo sengau ke skor. Sengap au wang ni kitien. Handrai menta ke khamat jonga kala yo ye me. Piti buang kumlo nama getang ala isi ilade bat ngakela ka bamot naga domet baraga de pay. Dei ka bakum ka nuga por finyo iyo Blei. Dei ka por ba pipai ka jaka ka ba pi snoto. Ba pimlong ruya. Ba pipai ka jaka ka ba pi snoto banang. Try gitu ke jingkeli jangan balai. Try gitu barak khat nganum ngapan map na me try. Blei jangan ngatip mamela man le iki baro. Dei nda fikla ka bamot iya kita gi jinglong. Babin salah ban yo I markmat yo Blei. U Job usayo biang iki ke bodo no. Arsha yo ke bodo. Hadin bo kala ka bamot. Hagat pay baraka Kynduh. Ya ka banong try. Ngatip mamela man le iki baro. Nganom keli syo. Bat ngakwa nganong ifi ke ni gopor. Blei un kur khui film bangan ni jingkran. Ngampat kot. Ngarang dan bangan pen ifi sa kendiat na ni ketien ke jong Blei. Hangno fini Kynduh you Blei. Ngadan ke jing pen pau ni gopor ke bangan kren. Bangakwa pin sngap igani. Dan na pleng jong fi yang ni. Fidan ke jing pang ke bejur bana ke ni ke singkai jong fi ke liang taman.
bat kada dung fi ka shat dung fi shri fi ot fi yam kada dung shadu shpo jong ni ga sieng lebong jong fi bat kada ngam shpo bat nga kwa hagini ga por ba pin tip bakat bangadang kren Blei pen kia fi ngan sa duai ga ta shibet singap hangan peni fi nang ni nama habo Blei pen pau ngam ban si ga bangan pen pau fi nga kwa nganong fi Hangno pini Kynduh yo Blei ngan peni ya ke kitab Daniel ngas ngotenat ini ke kitab yo Blei pinum yo haga jaga ka besok u Shadrach Meshach pada Abednego gidana Babylon nama bakim treban mani gitu ke dur Blei gitu ne bukan nesa lapen kreg lawar ding lapen kloit nyosha bana bakim tre ya ban pendam melodi ne bukan nesa la bradiki shaga lawarding gabarham Hendai na ba bread support lawarding hapo lawarding kilap bau Jisu la dep dana po Hangno pini Kynduh you Jesus Christ pini Kynduh you Jesus Christ dai na pinut bandrong ka lawarding but pi real ga jinga macam Nebuchadnezzar daw yung iba kaklami kajing smado kajing betay jong klebrio uyang nalaga jong gallery ba ulet siya po kmat jong ito kajaka kabagi pet kai gitu batang ndaw bo pet siya po u bread laingot uyo idan sangot but uday ito wa ngayo iyo way bukumukon jong Blei but nga ito ipi uhukom ban say no iki but na say gimi laingot but na gimi laingot ki klem wit klem dan jing ing klem sma ing but Hangno Nebuchadnezzar ukalaga bamot Hangno pini Kynduh yo Blei fino me Kynduh bidan ha eden kanan haying mani fini Kynduh yo Blei la finot bandrung hakilawading jong jingam dan gibreu ba kwa ban paduai ban pelip ding ngakwa nganong fi ngingim dai kinong pelip ding ngakwa nganong fi kan mau kidon gi fire brigade bakin jaman sim ki ba pelip ding ngini gisingi nganong pelip ding nama dai hapo jong lawa ding pinyo u Jisu dan hangto kanom ing pinum lelai lada pinot ban yang ban shakri utrai hangta fini Kynduh yo Jesus Christ lada pinot ban rung ka lawa ding angas ngotenat igata gtian ru ngada shirham abang kran igata bonsin nga syam ngam Kynduh Blei habang biang ngayeng abang yesuk abang kemen abang yo lut ki ngai Kynduh Blei ding da habaki wan ki lawa ding ig jingam dai hantang ngai Kynduh yo Blei nga syam ig jing pen sle ga don't try habang dan ga lawa ding ban nga kwa nganong fi ga ni po ngam don po ngen kran igata finda pulina ga Bible ngabangan pen way breu we Kynduh Jisu ngine po si testament ga betamai kendia bi puli ni kitab ga gospel ga jong Yohanes kal nang ga bekendai u Jisu pen kia ini ba matla ini ga pung siloam adien bula bia ga kendau la khle ga bia ba ga kendau ta ga kmat bu on kile ta ga pung siloam mu ne one pai banda ulet bita u yo imat ba unda one pai klem yo klem Kynduh yo Jisu yo Kynduh ba u pat imat ndau la imat me Kynduh Jisu la pet ngi mentanda yo kamba ngi penbana ngi yang lang ngi shandur lang bagi brio ban penpau ngi le ngi ke kamba u Jisu mjule komta u Jisu na yo kamba utip bola pha bata ka pung silawam ne un kia baru wan wat umtip banda bagi keli ke brio sngap kan pule gospel jong Yohanes no bekendai ka Bible kong ndaki keli ngan puli dekat bersifau ko angam ni anda kum ta keli kumno la penpet gi khmat jame ule tu long briu yo belakhat Jisu ule thais bo khndo ule ta gi khmat jonga baru ang tu khelet bitaru hakapong sum silawam kum ta bang la lej ngala betang ngala pet lagi khmat anda kum ta keli Hangno tau dan ule tu angam tep ngai Kynduh baru ngasi Kynduh rumah nama bang imat usuang inga beta po kapong sulawam ngale bang ngayo imat dan show la pet ti shay tau Jisu ngam tu bukum no shay usar ngam tip tang ba kawai ga bang tip kedai ngala yo imat la ra yu ne unia ngapreng jaka ge bedan buram tam ubriu bala yo imat now Jesus Christ unio yang ge jaka ge bakrau shibon ba bitare yo ubo yo imat ngani tu ipiga niam barabor ga langum ta aga jakaban yo igi briu gi kala aga jakaban yo ibi gi briu gi shakri utrai aga jakaban yo commandment yo ibi gi briu gi bayat aga jing em go ba rim ka bam long gi la light naga drugs naga kiat naga jing em go ba klumar aga jakaban command ki sngaw dom pen ban namaru pen kia aga sabaton ri aga sabaton kentat yo ba matla ka ta ga jing long jong niam
ngam don pon ngan kran e katam na gisngi are nga kwa ngani ifi wat ki kime ki pa ki not setiap ban play lo jong khon bau yo iman no Jesus Christ ki onkelina ula arangba na magi da tieng ba yo gi shabe no na gan niam ga bagidon pikir bahaya ga ege bi day ba do Blei wat ban pensingo ba pala de Breu na makan pensingo si yo Blei ba uneu Breu ba yo iman ngani tu ifi ula yang na ga jaka ba ula plage ma Jesus yo bo klempat ye Kynduh tanggawe ang nganga tip pianget yu ngangam tip tanggawe bang tip ba mensuang along ba matla mentang ala yo iman ba ye katam dan bala ban lei eru ba ka Bible ko ngini gikten nda habo kuren lele ye ki wang fi man ban ye buat no yu ban lang gisenran u ki dom ki ong mel khai me ga pop suda me mut ban hikai ngi ka Bible ko ong ki le ye shop no yu u shabar nga khwa fini yo e gikten Hangno Kynduh yu Jesus. Puligal nang ba khandai de khat balai pulsan. Ka Bible ko Jesus la yo snow bakila shop no yu shabar. Ula shamti yu ula let ya Kynduh yu. Finu mi Kynduh haba biang haba pidana po aga jaka ka bro ki snow to not ifi de ndala shop bi shabar baba pi yang ban plabet ya ka keteng ga Jesus Christ de hangtan ndala shop shabar jong yeng mani hapo jong temple mi Kynduh yu Jesus de ndala shop shabar don Jesus Takadaw mentang isya yalit lamis tanggalit jisang kan mau jisu dana yau mau long jisu dana patakia na polo jisu dana pagi jaka gibe udan hangta pino me Kynduh Blei hayeng mani pino Kynduh Blei de jaka gibe dan jika be ngi puram pelat de riam sut bane Kynduh Blei yang mani ngakwangan itu ifi kan mau ngi mi riam sut bane Blei pim riam sut bane sti polo ban let yalap hangto patakia nama hangto pino Kynduh yu jisu de gitu gibe la shop shabar Jesus ko abani Kynduh. Hangno fini Kynduh yu Jesus Christ. They had lower ding. But fini Kynduh yu na fila shop shabar. Kat do ngan pen ifi. Ngan pen kot ini ke jingkren jonga. Ala ong ifi ngakren do Genesis hadu ke kitab jing pen pau. Let's say ngan chupen ifi na mga kenmao ni ke por. Fi kenmao yo way Breu na ni ke Bible ki kam ge apostle. Utaw do Stephen u ye Kynduh yu Jesus ngani tu ifi u yo yu try nganda puli ifi na ke Bible u yo yu try ge lanang ko be nyau de khat be san fu sao. Ke Bible ko ang te haba ge la yo sngo ye gini ki ek ru ge la yo atchla ga dono ge la kriya lagi bnian hare ulong badap do min sim ko bano bul khmi shan shbenang ula yo ge buramu Blei ba yu Jesus bu yang haga tiga man ge jong Blei ban ulong khmi nga yo ye ki bnang bala play but yo khono Breu bu de yang tiga man jo Blei ge le perta de ki tien be jam ge le set ge score ge le shop no shabar ge shnang ba ge le lentem mau yo na khwang ani tu ipide ge por ge ba pi yang ge jakaban yang ba ge jing shisha ban ha ba ge Breu ge kriat bliat ba ge kran persha efi hare ba fi yang ba ge jing et ban play yo Jesus Christ hangta finio yo Blei hangta finio Kynduh yo Jesus Christ kata ge jing shem ke jong Stephen ba kat do ngan pen kut dagani hagani ge por ngan pulefi na ge kitab jing pen pau na ge lenong ge beningkong singap ngan pule na ge khat ge bekendai ka ong kumne manga uyanes ubau para banget jokpi unang yo bentale ma ge jing jinjar bara ge hima ba ge jing ya sha u Jesus Christ ngala don na ge te dole nong ge be khat patmas na ge benta ge tienu Blei ba na ta ge jing pla yo Jesus Christ ngala long hau min se ma ge sniu try ba ngala yo sngo na shedien jangai ge tien be jam kum ge turai ge ong ngalong mga alpha ba omega u beningkong ba khat do ya ka ba mela yo itu tho ge kitab ba la pha angai kita ge nyo balang Ephesus Smyrna Pergamos Thyatira Sardis ke Philadelphia bat ka Laodicea ngakwangan ong ifi o Yohanes usenran jong Jesus Christ udai usenran ubaim khaddo tam lagi senran baro la penshitami u la penringkang pari u la bread u kini dolanang bau niap marway bat ngakwangan ong ifi dai no donaga jaka jong jing sha penringkang par no dan marway ke dolanang dai hangta uya Kynduh yo Jesus Christ ukelan ko mo bayap baru Jesus ang WhatsApp tiang ngadai mga ngalaw mga alpha baru omega ngadani gi shabi jong dujak baru jong jingyap hakmi ngalaw mo bayap mentanga im sigi bam jukot ban ngakwa nganaw ngi fiula peniang pat yu bat u ai ke kitab jingpen pau
Bat ngas ngongo yu Blei bangi yo ika kitab jing pen pau. Now nu brio u basha pen shitom u badana ga jaka ga ba jang jing pen rengkang par. Unut ban shong marwe ya daulanang. Naga benta ga jing plai ga ktien ga jong Blei. Ban nga kwangan itu ifi hangno pini Kynduh yu Jisu. Day haba fi bats kami ga jing plai ga ktien ga jong Blei. Wat lada fi sha pen rengkang par. Hangta pini Kynduh yu Jesus Christ. Pino mi Kynduh yu aga jaka ba yadon aga majority ba baro yes not not if em fini Kynduh aga jaka ga ba pinot ban yang marway aga jaka ba shakri utrai u Blei un kur film aga ni ktien but shwai ga bangan penkot nga kwa ngan ong fi kumne sngaba shwa bangan penkot ni ga jingkran nga kwa ba pin sngaba u Jacob u Moses u Joshua, u Gideon, fi pule Elijah, pule Job, barok gibriu jong Blei, u bayok jing pen kia agapong silawam bamatla, Stephen, u Yohanes. Barok gini gibriu shipongot la ngambakla ngalapen ifi bagi poy gi jaka gi ba joga jingem ade hangta ki Kynduh yu Blei but habaki Kynduh Blei ki klem long shu kumjo nang tu ki ya chakman ki yo iya ga buram ga jong Blei tagadaw agini ga por ngan duai ifi Papinom shu shakri yu Blei man shu ut sai ga jing e. Papinom shu shakri papin shu sngotanat ay tu jing seng jong fi. Papinom shu shakri papin shu yai shu ong along kristan e. Ring kwa papin not ban yang. Haga papin da non shisha ga dot non ban tranga kwa ngani Kynduh ban me. Lada fi Kynduh jing e man da singi what let ship ti. Hang ta fi ni Kynduh yu Blei. Ngan duai gini ko bor. Tangini duai. Ku try gini ke klip mara Blei nga ai ngu yemenam ta gini ke ktien ge jame. Bat nga dangej a Blei be it adu menta ke singi medan ke dot note ke ba ang note ken try. Me kwa ba ni Kynduh bar ki briu baro. Bat me ni Kynduh ki briu om ki bedan tang hayeng mani. Me ni Kynduh ki briu om ku pa ki besngot nat men shong tang kanan ju ke jingker ku. Me no me Kynduh ki briu ki perkhat bagin si shong sa ge eden ju ke jingsok. Mene Kynduh igi briu igi bekloi igi ban mi como Moses, como Jacob, como Joshua try. Ai ku pa gini igi sngi ba gini igi ktien ga bang kren. Kan pen ki igi briu igi be yo sngaw. Bagini yo men siem ken try bagin not ban yang haga jaga ga bagini gi wai kim not ban yang. Namar hang ta ken try ngini Kynduh you may play be it. But ngi don ai ga bekraw ban let shakman. Try ngi de tuai men pen kala dori gini igi briu baro igi besngap men igi sngi. Mana duk ni ke klip mat ngan yo iya ke puram ke jame. Try ngat tuai ro Blei be it iga ba menda yo buram na ke jingkran. Ha ke kertang ke dong chi sungi tuai. Amen. Shwai ke bangan penkot. Aku ngan tuai gitu ke priu ke jingpang ke jat kaman ngan ke singkai. Ko bangaladap ong fi ke dong ko madung support jong ka siing jong fi support. But pisu kalau ko masuk jenang kom to. Ngan tuai Blei pen kia film da singi. Ku try gini ke pon nga duai nam ta gini ke bedan ke jingpang. A Blei de ke jinget nga kren gini ke jingpang ke singkai. Gini ke jing kta ka bedan support jong gini ke jat gini ke siing ka ba shikaliang kaman. Nga kren ku try kano ka fracture. Kano ka bakdia ka baken. Kano try Blei ka bapang kano ka bawit a Blei nga beno ku try. What ke kinja gout ku try nga ben nga jing im jong ki ke ban kia no. Haga kerteng ke jong Jisu nga duai ru igitu ke bapang baro a Blei. Hagani ke por ke banget igani ke jing duai ke bangi duai try men kenera ke tiga ban pen kia bat nganyo I ye ke jubab aga jing im joki haga kerteng ke dong Jisu ngi duai amen bat amen to Blei un ku fi Blei shibon pi ngap ini ke jing kran bala dan preng jong fi yo ke jing pen kia ke tu Blei pen pau ko pen tip shanga leng bagi message leng bagi kubor ke pila ban pen tip kelek ngakwa nganong fi ke ni ke klip man Blei un yo buram. Ku Blei shibon subscribe igani ke channel. But barok iba subscribe nga kerpat ba fin page igani ke channel.
Kanang baka lang ka jingger kui ka jing im jong fi. Ku Blei shibon in si Kynduh pat ka wei ka Sunday.